Nga ainguh ïa U Blei ba u la plie sa shisien ïa kane ka lad ïa kaba ngan ïasam ïa ka ktien ka jong u lyngba kane ka por jong kane ka sngi. Bad nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, uba long U Nongpynim jong ngi. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa ki para shakri baroh kiba la ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kine ki por baroh. Bad ka la long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Bad ngin duwai ruh ba U Blei un nang don ryngkat ïa ki sngi ki por jong ka jingim ka jong ngi hi baroh kum ki khun ka jong U Blei, ban ïoh ïa kane ka lad ïa kaba ngin ïa pule bad ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ka bynta kaba nga kwah ban ïasam ha kane ka sngi kaba mynta ka long na ka shithi kaba u Apostol Paul u thoh sha ki nong Ephesus, ka lynnong ba 6, naduh ka dkhot kaba 10 haduh kaba 20. Hynrei ngan pule ïa ka dkhot kaba 10 haduh kaba 12, bad ngin sa peit ter ter ïa ki bynta kaei kaba u Paul u don ban kren na ka bynta ka jong ngi. Te shuwa ba ngin ïa leit sha kane ka bynta, to ngin ïa phai lang sha U Trai ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei, namar me long U Blei uba ïeit bad uba la siewspah ïa ngi. U Blei u bym ju ïehnoh ha ki por baroh. U Blei uba ïaineh ha ngi bad uba ngi don ka jingshaniah kaba skhem ha me. Wat ha ki jingkylla jong ki por baroh, A Trai, me long U Blei u bym ju kylla, U Blei u bym ju ïehnoh. Bad ngi shaniah bad ngi aiti ha me ruh kumjuh ha kane ka sngi kaba mynta, A Blei, haba ngi wan ban phai sha ka ktien ka jong me, kaba ai shuh shuh ïa ka jingkyrmen kumno ba ngin long kiba khlaiñ ha me. Shimti ma me, A Trai Kynrad, ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong me. Kum u shakri barit, A Trai, kaba me me pyndonkam, A Blei, nga aiti ïa la ka jong ka met, ka mynsiem bad ka dohnud hi baroh da ka jingpynïaid ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Bad kan long ka jingkyrkhu ïa u paidlang u jong me, A Trai, bad ki mynsiem kiba kordor kiba bun kiba donkam ïa ka ktien ka jong me kin ïohsngew, A Blei Kynrad, lyngba kine ki kor jingpynsawa. Ngi aiti, ngi duwai kine baroh ha ka kyrteng jong me, Trai Jisu. Amen. Te ngan pule na kane ka jingthoh na ka ktien ka jong U Blei, katkum na ka shithi kaba u Apostol Paul u thoh sha ki Ephesus, ka lynnong ba 6, dkhot kaba 10 haduh kaba 12. Ha kaba wai noh to long kiba khlaiñ ha U Trai, bad ha ka bor ka jingkhlaiñ jong u. To kieng noh ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei baroh, ba phi lah ban ïeng ïaleh pyrshah ïa ki buit thap u Soitan. Naba ka jingïaleh ka jong ngi kam long ïa ka snam bad ka doh, hynrei ïa ki hima, ïa ki bor, ïa ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum, ïa ki jingbymman ba kynja mynsiem ha ki jaka bneng. Hangne ngi i ïa ka ktien ka jong U Blei kaba kyntu ïa nga bad ïa phi ban long kiba khlaiñ ha U Trai. To long kiba khlaiñ ha U Trai. Ka bynta kaba nga kwah ha kane ka sngi ka long ba lyngba kine ki jingkylla jong ka por hi baroh, khamtam lyngba kane ka jingwan jong une u khñiang jingpang COVID-19, kaba la pynsaphriang ïa ka pyrthei baroh, kaba la pynlamwir bad pynkulmar ïa ka pyrthei baroh, kumno ban ïoh lait noh na kane ka por jong ka jingjynjar. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ha kum kane ka por ka don ban ong ïa phi, to long kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jingkhlaiñ ka jong u. Haba ngi phai ban peit ruh ïa ki nongsumar bad ki doktor bad ha ki bynta kiba pher bapher jong kane ka jingpynkhiah, la ïathuh ba kumno kita kiba la ïoh khiah na kane ka jingshitom ki la leh. Kam donkam ei ei, ki ong tang ban shu pynkhlaiñ. Te kaei kaba nga kwah ban wanrah hangne, kam dei tang ka jingpynkhlaiñ ïa ka met doh ka jong ngi, hynrei khamtam eh ka ktien ka jong U Blei, bad U Blei u da kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin long kiba khlaiñ ha kaba kynja mynsiem. Lymda ngi long kiba khlaiñ ha kaba kynja mynsiem, la ong ba kata ka doh kan ïalam noh ïa nga bad ïa phi, bad ngin long kiba tlot bor. Te shuh shuh kum kiba ngeit, haba ngi ong ba ngin long kiba khlaiñ, da kumno ngin long kiba khlaiñ? Kane ka jingkylli kaba mih, da kumno ngin long kiba khlaiñ? Ym da kiwei pat ki lad ne da ki lynti, hynrei da kaba ngi kieng ïa ka jingkieng atiar U Blei, da kaba ngi kieng noh ïa kata ka jingkieng atiar ka jong U Blei, kata kan pynkhlaiñ ïa ngi. Na ka shithi kaba u Apostol Paul u thoh sha ki Ephesus, ka lynnong ba 3, dkhot ba 16, kyntien ba ong kumne: Ba un ai ha phi katba kum kata ka jingkynrei spah ka burom jong u, ba un pynkhlaiñ ïa phi bad ka bor da u Mynsiem jong u ha u briew ba shapoh. Kaei ka kamram jong u Khristan? Ban shim ha lade ïa ka jingkieng atiar U Blei, namar tang da kane hi ngi lah ban ïeng ïaleh ha kita ki sngi kiba sniew. Ban shim ïa kata ka jingkieng atiar ka jong U Blei, ba ngi lah ban ïeng ban ïaleh ha kita ki sngi kiba sniew. Shuh shuh ruh haba ngi phai na ka ktien ka jong U Blei, na ka shithi kaba u Apostol Paul u thoh sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 12, ka ong kumne: Ka miet katta ka la nang dier noh shibun, te ka sngi ka la jan. Namar kata to ngin ïa bret noh ïa kita ki jingleh jong ka jingdum, bad to ngin ïa kieng noh ïa ki atiar ka jingshai. Ban bret noh ïa kita ki jingleh jong ka jingdum, hynrei ban kieng ïa kita ki atiar jong ka jingshai. Nangta shuh shuh 2 Korinth ka lynnong ba 10, dkhot ba 4, ka ong kumne: Namar ki atiar kata ka jingleh thma jong ngi kim long kiba kynja doh, hynrei kiba don bor da U Blei ïa ka ban pynkyllon ïa ki kut ba skhem. Kiba ïeit ki jong U Blei, ki para mynsiem kiba kordor, kiba peit bad kiba ïohsngew lyngba kane ka khubor, ngi don hapdeng jong ka thma jong ka jingïaleh, bad ngi donkam ban pynkhlaiñ. Bad kane ka jingïaleh ka jong ngi kam dei ka jingïaleh jong ka doh, hynrei ka jingïaleh kaba kynja mynsiem. Bad ka ktien ka jong U Blei ruh ka kren, bad ka kren shai hi, ka jingdon bor ka jong U Blei ka long ban pynkyllon noh ïa kita ki kut kiba skhem, kaba kdew shaphang kata ka bor jingïaleh jong u bymman. Ngin ym lah ban ïeng ïaleh da ka buit bad ka bor ka jong ngi, hynrei tang da kita ki atiar ki jong U Blei keiñ ngi lah ban ïeng skhem bad ban ïaleh. Te ha kane ka sngi kaba mynta, nga kwah ba ngin ïa peit ïa kine ki atiar. Kiei kita ki atiar kiba ka ktien ka jong U Blei ka kren, ha kaba ngi kum kita ki khun ki jong U Blei ngin shim ban kieng noh ïa kita ki atiar ban ïaleh ïa kita ki bor jong u bymman, ki bor jong ka jingdum. Ki atiar u shipai Khristan, na kane ka shithi kaba u Apostol Paul u thoh, ka lynnong kaba 6 jong Ephesus, ka dkhot kaba 14 haduh ba 17, ki don hynriew tylli ki atiar kiba ngi ïohi katkum na ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin ïa peit lang ter ter ïa kine ki jingmut jong kine ki atiar kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Ngin ïa peit ïa ki atiar kaba nyngkong. Na kane ka atiar kaba nyngkong, ka ktien ka jong U Blei, haba ngi phai na kane ka ktien ka jong U Blei, ngi kynmaw ba shuwa ïa kane ruh ngin kynmaw ba u Paul ha kane ka por ba u thoh ïa kane ka shithi, u don ha ïing byndi hapoh Rom. Bad barabor u ju peit, u ju khmih ban observe ïa kita ki shipai jong kita ki nongïaleh ha ka hima Rom, bad ban peit ïa ka rukom jong ka riam ka beit, kumno ba ki phong ha ka riam ka beit ka jong ki, kumno ban jop ïa ka thma jong ka jingïaleh. Te u Paul u ring dur ban shong ban pyrkhat bad ban pynleit jingmut pat ïa ka jingriam jong ki shipai Khristan. Bad ngi tip ruh ha kane ka por u Paul um shym la ong ba u don ha ka jingeh, ka jingjynjar, ne u don ka jinglaitluid ïa kaba u lah ban pynleit jingmut ruh ïa U Blei wat la u don ha ka ïing byndi. Te kumta u Paul haba u ring dur ïa kine ki shipai ha Rom, la ong ba u pynlong ruh ïa kata ka jingmut dur ka jong u ïa ki shipai Khristan. Te dei na kane ka daw ruh ngi sa ïoh ïa kine ki jingriam shipai ha kane ka lynnong ba 6, lada ngi phai naduh 14 haduh 17. Kaba nyngkong ka long ban pynpoh da ka jingshisha. Pynpoh da ka jingshisha. Ha ka jingïaleh jong ki shipai la ong ba u pynpoh u long uba donkam ha u belt, ban teh, ban pynskhem ïa ki jaiñ ki riam shipai ki jong ki, khnang ba ki ïoh ban khih laitluid, ki lah ban khih laitluid ha kata ka jingïaleh ka jong ki. Bad la ong ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh pat, u Apostol Paul haba u kren shaphang ka jinglaitluid ka jong ngi ban khih pat ha kum kane ka pyrthei kaba khih phalok bad kaba don shibun ki jingïaleh, ka long ba ngin teh da uta u belt lane da uta u pynpoh jong ka jingshisha uba long U Jisu Khrist keiñ. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ha nga bad ha phi ba ym don kata ka jingpynshai da kumwei pat, hynrei U Blei u la ai noh ïa la u jong U Khun U Jisu Khrist ban long kata ka jingshisha sha ka pyrthei baroh. Ba lyngba jong u hi ngi sngewthuh bad ngi tip ïa kiei kiei baroh. Ha ka Gospel Ïoannis ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 14 ka ong kumne: Uta U Ktien te u la kynja doh bad u la shong sah hapdeng jong ngi, bad ngi la ïoh khmih shaiñ ïa ka burom jong u, ka burom kaba da kat ka jong uba la kha marwei na U Kpa, ba la dap da ka jingaiei bad ka jingshisha. Kane ka dei ka jingshisha kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Shuh shuh ruh U Jisu hi da lade ha ka jingthoh ha ka Gospel Ïoannis ka lynnong ba 14, dkhot ba 6 u ong kumne: U Jisu u la ong, nga uba long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de, ym don uba wan ha U Kpa hynrei tang da nga. Kine ki long ki jingshisha kiba khraw. Bad haba ngi tip ïa ka jingshisha, kata ka jingshisha, ong ka ktien ka jong U Blei na Ïoannis ka lynnong ba 8, dkhot ba 32, kan pynlaitluid noh ïa phi. Lada ngi tip ïa kata ka jingshisha, kata ka jingshisha kan pynlaitluid ïa phi. Kaei kata ka jingshisha kaba ngi dang pule na ka ktien ka jong U Blei? U Jisu u long ka jingshisha. Ym don ka jingshisha ha kane ka pyrthei hi baroh ban wanrah ïa ka jingshisha hi baroh, dei tang U Jisu Khrist. Ka bynta kaba ar na kine ki atiar kiba ka ktien ka jong U Blei ka kren, nga kwah ban wanrah, ka ong ka jingda shadem ka hok. Ba ngin shim ka jingda shadem ka hok. Ha ka shithi u Paul sha ki nong Rom ka lynnong ba 3 dkhot 23 u ong kumne: Namar baroh ngi la leh pop bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Hangne ka pynkynmaw ïa ngi ba ngim long shuh kiba hok ha lade hi, lane ngim long shuh kiba hok na lade hi. Ngi donkam ban shim ïa kata ka jingda shadem ka hok kaba long lyngba U Trai Jisu Khrist. Kane ka jingda shadem ka kdup lut naduh ryndang haduh lybong, kaba kdew ïa kata ka jingda ïa ka dohnud bad ïa kata kaba don ka jingim na ka bynta kita ki khun ki jong U Blei. Ka dohnud kiba ngeit ka khmih tang sha U Trai Jisu ban pynim pat ïa ki. Kane ka dei ka bynta kaba donkam ha ka jingim ka jong ngi ban shim ïa ka jingda shadem ka hok. Ha ka Gospel jong Mathaios ka lynnong ba 5 dkhot 20 ka ong kumne: Naba nga ong ha phi, lada ka hok jong phi kam da long kaba kham palat shikatdei ïa ka jong ki nongthoh bad ki Pharisi, phin ym ïoh rung satia ha ki hima ki bneng. Hangne ka kdew ïa ka jingleh ka jong ngi. Bad ngin ym lah ban long kita kiba hok ha khmat jong U Blei da kita ki jingleh ka jong ngi, namar baroh ngi la long kiba pop. Ngi donkam ban shim ïa kata ka jingda shadem ka hok, the righteousness kaba long U Khrist Jisu keiñ. 2 Korinth ka lynnong ba 5 dkhot 21: Namar ïa uta ubym shym la tip ïa ka pop, u la pynlong ka pop na ka bynta jong ngi, khnang ba yn pynlong ïa ngi ka hok U Blei ha u. Kane ka dei ka bynta kaba khraw bha kaba U Blei u la leh na ka bynta jong nga bad jong phi. Kane ka atiar kaba donkam ha ba ngin kup ïa ka hok ka jong U Khrist, namar U Blei u la ai lyngba jong u, ha kaba ma u um don ka pop, hynrei la pynlong ïa u uba pop na ka daw ba un ai ha nga bad ha phi ban long kiba hok ha khmat jong U Blei. Kum ki Khristan bad kiba ngeit ki jong U Blei, ngi donkam ban kieng ïa kane ka atiar, kata ka jinglong hok ka jong U Jisu Khrist bad lyngba ka snam ka jong u, bad lada ngi don ïa kata, ka mut ïa nga bad ïa phi la thew bad ngi long kiba hok ha khmat jong U Blei. Ka bynta kaba lai ka dei kaba ong kumne: Bad ba la phong juti ha la ki kjat da ka jingla kloi ka gospel ka jingsuk. Ki juti ka gospel kaba long ka jingsuk, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki juti ki pyni ïa ka dak jong ka jinglong la kloi, readiness, kaba ong ktien phareng. Namar haba ngi phong ïa ki juti, ngi lah ban kham mareh stet, ngi lah ban kham lait na kita ki jingthar bad kiwei pat. Te ki juti jong ki shipai Rom la shna da kaba sahprek ban ym btuid. Kata ka dei ka juti kaba u Paul u ïohi ïa kane ka juti jong kita ki shipai Rom. U Lehmann Strauss u ong kumne ïa kine ki ktien: "Soldiers' shoes are not dancing slippers of the world." U ong, "Soldiers' shoes are not dancing slippers of the world." Ka mut ki juti jong u shipai hi ki dei ban long kiba skhem, ki dei ban long kita kiba kloi, bad ki long kita kiba lah ban leh ei ei. Ïa ki Khristan la ong kawei na ki dak jong ka jingkieng atiar ka long ka jingla kloi ban shim ban phong ïa ka juti jong ka jingla kloi ka gospel ka jingsuk. Ha ka gospel u Markos ka lynnong ba 16 dkhot ba 15 ka ong kumne: "To leit sha ka pyrthei baroh bad to ïalap ïa ka gospel ha ki bynriew baroh." Ka jinglong la kloi ban ïasam ïa ka gospel sha ki bynriew baroh. Kane ka gospel ka dei ka khubor kaba bha. Bad kane ka khubor kaba bha ka long ba u Jisu Khrist u long ka jingkyrmen na ka bynta jong ngi baroh. Ka bynta kaba saw ka dei ka stieh ka jingngeit. Kane ka dei kaba donkam ha. Ka dei ka atiar kaba donkam ha kum kita ki khun ki jong U Blei. Ban long kiba khlaiñ ngi donkam ban don ïa kane ka atiar kaba long ka stieh ka jingngeit. Kane ka stieh kam mut ito i stieh iba rit iba pyllun iba ngi i ha kiwei pat kita ki jingïohi ki jong ngi ïa kata kaba lah ban ïada tang katto katne. Hynrei kane ka stieh ka dei kaba da baroh shi rynïeng, kaba lah ban ïada ïa kita ki sum kiba meh ding. Ka stieh ka jingngeit jong u Khristan ka dei kata ka jingshaniah bad ka jingaiti lut ka jong u ha U Blei bad lyngba u Jisu Khrist. Bad khlem da don kano kano ka jingartatien, wat haba don ka jingkylla bad ha kaba don kita kiei kiei baroh ki nemsniew bad ki jingeh jong ka jingïaleh. Ngi kynmaw ïa kawei ka jingjia ba ki synran ka jong u Jisu, katba ki dang ïaid lynti ha kata ka duriaw hapoh Galilea, ha kata ka lieng haba la wan ka jingatphyllung, ki la sheptieng. Jisu u la ong, "A phi kiba rit ka jingngeit." Ka stieh jong ka jingngeit ka dei kaba donkam ha kum kine ki sngi kiba dap da ka jingïaleh. Ki Khristan baroh ka pyrthei ki khih phalok shaphang ki jingjia, ki jingkylla jong ka por bad kine ki khubor kiba wan ban pyntieng, ban pynsheptieng. Hynrei kiba ngeit ki jong U Blei, haba ngi don ïa kane ka atiar kaba long ka stieh jong ka jingngeit, ngin ym sheptieng, namar hangta ka don ka bor bad ngin ym sngew artatien ïa kata. Bad kane ka dei kaba donkam eh ha ki Khristan bad ha kiba ngeit. Na ka Salm kaba 3, ka dkhot kaba 3 bad ba 4 ka ong kumne: Hynrei ma me, A Trai, me long ka stieh baroh sawdong ïa nga, ka burom jong nga bad uba kyntiew ïa ka khlieh jong nga. Nga kang ha U Trai da ka ktien, u te u la pynphai ktien ïa nga na u lum ba kyntang jong u. Kane ka long ka jingpule na ka Salm kaba 3, ka dkhot kaba 3 bad ba 4. Na ka Salm kaba 33, dkhot kaba 20, ka ong kumne: Ka mynsiem jong ngi ka ap ïa U Trai, u long ka jingïarap jong ngi bad ka stieh jong ngi. Ha ka jingïaleh ka jong ngi hi, ka don shibun ki jingartatien, ki don shibun ki jingkylla, ki don shibun ki jingpynthame. Hynrei kum kiba ngeit, to ngin shim ïa kane ka stieh jong ka jingngeit kaba long kawei na ki atiar kum ki Khristan bad kum ki khun ki jong U Blei ban long ki shipai kiba khlaiñ. Ka bynta kaba san, ka atiar kaba ngi dei ban kieng kum ki shipai Khristan, ka dei ka jingda khlieh ka jingpynim. Ka jingda khlieh ka jingpynim. Kane ka dei kaba ngi ong ka salvation, kane ka jingpynim kaba na U Trai. Ka khlieh ka long kata kawei na ki dkhot jong ka met kaba ïalam ïa ka met baroh kawei. Bad hangta ka don lut ka jingmut jingpyrkhat bad kaba ïohi la ngin jop ne ngin rem, bad kaba ïohi ban thew ïa ka jingïaid jong ka met hi baroh kawei, bad ïa kata ka lawei ka jong ngi hi baroh. Kane ka dei kata ka bynta kaba donkam ha. Bad ha kine ki sngi kaba ngi sngewthuh ba kum kiba ngeit, lada ngim don ïa kane ka jingda khlieh ka jingpynim, ki wan ban rung ki khubor, ki wan ban sangah nane bad natai, ngi sngew kum ban thnam ka khlieh, ban pait bad ban sngewthuh ba ngi donkam ïa ka jingda kaba khraw bha, ba kata ka jingda ka long ka jingpynim ka jong U Trai. Haba kren shaphang kane, nga ju kynmaw bha haba ngi ñiah ïa kine ki arshaka, ïa kine ki helmet. Bunsien ngi klet ba kine ki helmet ki dei ki ban ïada ïa ka khlieh ka jong ngi. Ngi pyrkhat ban ka dei tang kum kata ka jingleh rukom, lane tang kum kata ka kyndon aiñ. Hynrei la ong ba kane ka ïada na ka bynta ka met hi baroh kawei. Namar kata kum ki Khristan, haba ngi don ïa kane ka jingda khlieh ka jingpynim kaba long U Jisu Khrist keiñ, ngi don keiñ ïa kata ka jingkyrmen. Ha ka lynnong kaba 8, u Paul ha ka shithi sha ki nong Rom, ka dkhot kaba 6 u ong, namar ka jingïaimut brai jong kata ka doh ka long ka jingïap, hynrei ka jingïaimut brai jong kata ka mynsiem ka long ka jingim bad ka jingsuk keiñ. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei. Bad shuh shuh ruh ka lynnong kaba 3 jong ka shithi u Paul sha ki Kolosai, ka dkhot kaba 2 bad ba 2, ka ong kumne: Namar kata lada la pynmih lem ïa ngi bad U Khrist, to wad ïa kiei kiei kiba haneng, ha kaba U Khrist u don, uba shong sha ka kti kamon U Blei. To phin mut brai ïa kita kiei kiei ruh kiba haneng, ym ïa kita kiei kiei ruh kiba ha ka khyndew. Kane ka jingda khlieh ka jingpynim ka dei ka jingpynim ka jong U Jisu Khrist. Lada ngi don ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ka mut ngi don ïa kata ka jingkyrmen jong ka jingim. Bad ngi sngewthuh ba khlem U Jisu ha ka jingim ka jong ngi hi, kata ka jinglah jong ngi baroh ka long lehnohei. Namar kin wan ki por kiba eh kiban ïaleh ïa ngi, kam don ka jingïada kaba skhem ha ka jingim ka jong ngi. Bad haba ngi la don ïa U Jisu kum u nongpynim ha ka jingim ka jong ngi, une u long u nongpynim uba ai ïa ka jingim bymjukut ïa ngi. Bad lyngba jong u ruh, haba ngi la ïaid bad u, ka mut u ïalam ïa kata ka jingmut jingpyrkhat ïa ka khlieh hi baroh kawei, ba kumno ka jingshakri bad ka jingïaid lynti ka jong ngi ka pher na kiwei pat, namar la ïalam ïa ngi da U Blei lyngba U Jisu Khrist bad U Mynsiem jong U Blei. Bad dei da kata u Paul u thoh sha ki Kolosai ka lynnong ba 3, dkhot kaba 2, ba 2, kaba haba la pynmih lem ïa ngi bad U Khrist ha kata ka jingpynim ka jong u, ngim khmih shuh ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei, hynrei ngi la kham khmih ïa kiei kiei baroh kiba kham shaneng ki jong U Blei keiñ. Nangta ka daw ngin lait na kita ki jingïaleh ki jong ngi kum ki shipai Khristan. Ka bynta kaba khatduh, ka atiar kaba Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ban long kiba khlaiñ kum ki shipai Khristan, ngi donkam ïa kane ka atiar, ka waitlam U Mynsiem kaba long ka ktien U Blei. Ka waitlam U Mynsiem kaba long ka ktien U Blei. The word of God. Kane ka ktien ka jong U Blei ka dei ka waitlam kaba donkam eh ïa u shipai. Ki shipai haba ki pyndonkam ïa ka waitlam, ki ïaleh ruh bad ki ïada ruh. Kata ka dei ka khubor jong ka waitlam. Te hangne ka ktien ka jong U Blei ruh ka long ka waitlam ïa ki bangeit, ïa ki Khristan. Ka ïada ruh ïa ngi bad ka lah ban ïaleh ruh ïa kiwei kiba ïaleh pyrshah ïa ngi. Kum ha kine ki sngi kiba don shibun ki jingpynthame, shibun ki khubor kiba wanrah ïa ki jingbym shisha. Hynrei haba ngi don ka ktien ka jong U Blei, ngin ym sheptieng lane ngin ym khuslai, namar ngi lah ban ïaleh ïa kita ki buit thap jong bymman, bad ngi lah ban ïada ruh ïa kata ka jingngeit kaba ngi don. Hebru ka lynnong ba 4 dkhot ba 12 ka ong kumne, namar ka ktien U Blei ka long kaba im bad kaba don bor, bad kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti, bad kaba pei haduh kaba pynkhlad ïa ka jingim bad ïa ka mynsiem, ïa ki met bad ïa ka khlaiñ shyieng ruh, bad kaba bishar ïa ka jingmut bad ka jingthmu ka dohnud. Haduh kano ka long ba shyrkhei kane ka ktien ka jong U Blei. Don shibun kiba lehkai ka ktien ka jong U Blei. Don shibun kiba pyndonkam bakla ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat nga ong ha lade ruh ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei kam dei kaba shu ïalap da ka jingstad ka jingshemphang ka jong ngi. Hynrei ngi donkam ïa ka bor jong U Mynsiem. Namar kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba ïaleh bad kaba ïada, bad ka long kata ka waitlam kaba shyrkhei bad kaba khraw. Namar ka nep baroh arliang. Bad ngi donkam ruh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, bad khlem kane ka ktien ka jong U Blei, kata ka jinglong shipai ka jong ngi kan long lehnohei. Kaba sngewphylla ka long ba ki briew kin kham sngap ïa ki khubor na kiwei pat ki thymmei ban ïa kaba ki sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei nga ong ïa phi, kum ki Khristan lane kum ki bangeit, lada ngi kwah ban long ki shipai kiba khlaiñ, ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long ka waitlam U Mynsiem na ka bynta jong ngi ki bangeit. Ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 24 dkhot ba 35 ka ong, ka bneng bad ka khyndew kin leit noh, hynrei ka ktien jong nga kin ym leit noh satia. Kane ka long ka jingshisha kaba khraw. Lehse kiei kiei baroh ki lah ban jah noh, ki lah ban dam noh, hynrei U Jisu u ong ba ka ktien jong nga kan ym leit noh satia. Bad kumba ngi i ïa ka jingjia ha kine ki sngi kiba mynta, ka dei kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Bad ki ïai jia na kawei ka sngi sha kawei pat. Kum ki bangeit ngin ym sheptieng, namar ngi long shipai ki jong U Khrist. Ngi don ïa kane ka waitlam jong U Mynsiem kaba long ka ktien ka jong U Blei ha ngi, ba ngi lah ban pyndonkam, ban sngewthuh, ban shemphang ïa kaei kaba jia. Bad ngin ym long kita kiba sheptieng kum kiwei ki bym don ïa kata ka ktien ka jong U Blei. Salm 119, kaba 105. Ka ktien jong me ka long ka sharak ki kjat jong nga, ka jingbym tip ïa ka ktien ka jong U Blei ka long kaba ma bha. Ma ka ktien ka jong U Blei ka long ka sharak ïa ki kjat ki jong ngi. Bad kumno ngin ïaid ha ka lynti khlem kata ka sharak? Bad kum ki Khristan, kumno ngin ïaid ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki bangeit, lada ngim tip ïa ka ktien jong U Blei? Ngin leit shato ruh ka jingsheptieng, ngin leit shatai ruh ka jingsheptieng, khamtam kum ha kine ki sngi kaba ngim lah ban ïarung katba mon, kaba lyngba ki bor sorkar bad kiwei ki jingpynïaid, ki don shibun kita ki adong kiba ngi hap ban bud bad ban leh. Don ki briew kiba la shu sheptieng beit. Don kiba la shu sngew sheptieng beit. Tip kaei kaban jia. Hynrei kum ki bangeit ki jong U Blei, ngim dei ban sheptieng. Kum ki shipai ki jong U Khrist, ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei kaba long ka waitlam ban ïaleh bad ban ïada ha kita ki por kiba eh. Dei te ka daw lada ngim don ïa ka ktien ka jong U Blei, haba wan ki jingkylla, haba wan ki nemsniew, haba wan ki jingeh, ngi don ka jingsheptieng kaba khraw. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka long kata ka waitlam na bynta jong nga bad jong phi. To ngin kieng ïa kane ka atiar kaba long kaba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi. Ha kaba pynkut ïa kine kiei kiei baroh, ngi donkam ban long kiba khlaiñ ha U Trai. Ktien jong U Blei ka ong ngin long kiba khlaiñ ha U Trai. Bad kumno ngin long kiba khlaiñ? Ngi donkam kein ïa kita ki atiar. Namar kata, ban long kiba khlaiñ, ngi donkam ïa kita ki atiar ki jong U Trai kiba ïaleh ha kita ki por ka jingeh. Kine ki hynriew tylli ki atiar kiba ngi la dep ban ïa pule bad ban ïa puson ruh katto katne na kane ka ktien ka jong U Blei, ban pynpoh da ka jingshisha kaba long U Jisu Khrist, ban kieng ïa ka jingda shadem ka hok bad kata ka jinglong hok tang U Khrist, ban phong ïa ka juti ka jingla kloi ka gospel, ka mut ban pynpoi ïa ka khubor kaba bha bad ka khubor ka jingsuk sha kiwei, ban shim ïa ka stieh ka jingngeit, ka mut ban shaniah lut bad ban aiti lut ha ki por baroh, bad ban shim ïa ka jingdakkhlieh ka jingpynim, kaba long ka jingpynim tang lyngba U Jisu Khrist. Namar khlem ma u hi ngin ym don ka jingim ha ka jingim ka jong ngi hi, bad ban shim ïa ka waitlam U Mynsiem kaba long ka ktien ka jong U Blei. Kine ki hynriew tylli ki atiar kum ki shipai Khristan ngi donkam na kawei ka sngi sha kawei pat. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, hato ngi kwah ne em ban long kiba khlaiñ bad kiba jop ha kane ka jingleh thma ka jong ngi? Baroh ngi kwah ban long kiba jop. U Trai jong ngi u long u nongjop, ngi long sha ka liang jong ka jingjop. Bad ngi donkam ïa kine ki atiar ban kieng na kawei ka sngi sha kawei pat ha ka jingim ka jong ngi. Te nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu lyngba kane ka kyntien ka jong U Blei sha phi. To U Blei un kyrkhu bad phin da ïoh ïa ka jingsuk ha ka jingim jong phi. Amen.